กันนี่แต่ไอ้งูเบลเลงบาจึงอีเวยขณะงาละกะเลกะเต็งจีแต่พินยาเบชะกะ testimony แต่งกว่าบันกะลีพีบามันตานี่ยังมงจึงพีละคุยสะสตังบาluมาละna marba ngapa ne gadur ga barimจึงพีong ba pi klemshan ka jing sha di ban shan na mar pi kwa ga ni ga seram em pi kwa ga tiga seram ngaju pe gadur barim ladam dan gadur barim man yo bentar yo hi tang bari long kan jinjar hadin na mar bale ngaju pe ya gadur barim ba kala utai kumbat ula de ne ban I no marhab I de pe ya gadur barim de la ban I utai kumban kong kiri ben tam ta shu utai kalawan da ka we ngala ta I kan ni tabang ngala itu ila jong bangam dan shu tagadau I pipan menta pila khut lut ne ta phili ru ka sindi do chikan ngam yo ben nga utai ngan nai ta shu tai menta dang ru sha dang ru so shibilar kalawan ta menta pila ban lek ben shendur biang ke itu ikut badan tang so mal kediat oi ngan sa shen menta tanga kwa ban keli halor jong ka sabon chan de yong phi hoi san man chinga man hoi ta tangan keli halor jong ka sabon ka long kumnu sabon te kong ka best ka best pa hoi setelah dapat sai ram kalong jam ham tu te jam ba ta ka bet ka duru kalong kasni do ru kalong beli ate beli ba sabon oi bat sing khoi ha te pin ong kumnu ki bri ba halor jo sabon ki di ban shimne ki di ban tiang na mardon ki ba tiang te pin ong kumnu halor sabon ani sabon mo ka basang ong tin ba sai ru basang nadu badang sedang PM mga nadu bas dang na dawai te tang ka sabon hibanga ong fi I bas ha ka sabon tementa ka dawai ru ka bas pa menta sunscreen le wo pedli ba sunscreen lalut la dan te oh dan ni ini ngamut ban sim sunscreen te lalut te la in sim ite kan nu sunscreen ukut ga dia chu in shisnam indrusan po lalut one Wednesday ta an kelibat masal chngai angko ta ngan keli ti kong in ai mp ma pan pin ai te tenta so ngamte pangasa yen hiam ngasa tre ta an keli halor jung dawai di kumnu dawai di ru bes ba ulong kumnu ni da ka untuk am da poi period su am ni mo sindi lagi tuan besuk ru kini te tu jaklia hoi tini tu bilang cakle am long kasuk ro kala duna kaja long dang ngabam start kot bang ngabam start ngasne ngale ka kastrik ngakore prai gum tu long su ka kpo long kisu chakap ka gum tu da bam start ro dang ama sindi tu da wajung pm tang da ki kenta om don tang da minit aja hoi kaya rapa te ka dawai be pita ka sulong kumnu dawai pa ka dawai ro ka besa kabes hoi dang sedang bantat te mo dang sedang bantat gitu gi knyang gi sei sipa da la ta ki nang mi kan ang bai ki ba nang mi hi kan nang yap hi ki ba nang mi hi kan nang yap kan nang mi nang yap hoi te ngam ting rangam dan hi ta ching ting jing ila ko te menta sa stand nando bang sedang ban wan ro ngam sinap he blai mo ang mar te da wai ba asi start blai pi tu start te ba ai blai ta be nga kermen be ngam du jing kermen hi rang pila use kani sabon kli kumnu sabon kli ka biang sabon te kini kitiar ki ba use jonga long jam ha sabon kli ta ngam kali kini kitiar ki ba nga use ki jonga su tu ka don side effect nem dan re dan dai ta halor chikili testimony jung pi kublai shibun banda pila use sunscreen le pila stu ba but penlut cha kani sa shibilor mo chakat hoi ngan pedang sim use menta tang sa shibilor next penyo eka seram mo kadur jepi kala khul upanyang mong tangan simdur su eka hi wala kata kat bala ngan shante mo te tang katai te ki bamut padang kam ki digitiar changa ka bhabe bawana di bekan mouse ka we wat chupulut de kompedang ya do kumbat mo ya ro itrai tingi dan nang ni pikir temnum tu lahun pi tilisha menshim benai de piawan shwa ka exam mo te perwan menshim benai ngai unyang mong jupi latap te pushbatai pi ini bun bha kumno bun te shbatai kolong ka bahatai pi ka jung yu pi jung pi kan bun kumno uyong bha ne kam batai ba uyong bha te pi pad itai I kumno aduna iong bhas kemat namar ngapa ni gadur paning kong piong kami komisyon re namar mentala khuit telong kalalong sap balai bang ong bu gadur paning kong kan wan ka seram
Andalawan ka serum kata di permanent kan wan glass skin kum kan di kejonga di kata. Haken ni. Imat dia ka jing bun beri mat tu kaski imat long imat yo di batai ti we de batai dawai. Batai nga. Batai me pay hit fi shu bu ka dur te ma yi ben long ka phone te mi clinician dur re o e ka ta bala ya de la su thu te bala su ye bala ku te ka di kumulak te ka dur la su long de su long ikut ba ha te ka mat di pisa di bala ta dawai doktor teng skmat dai te ka ja kum nu perbanding sedang tak neng kong pa ke dawai per bata me shwa te nga shimna anatina watlang natina laban te miyara pre natina to ngata ko kadawai company syaphan ka to ka dolmat ka derma syaphan ka ni ka serum uso he tang ko mau ka tiang te kalong ka yarap he ka to tang ba nadu ba ngawan shim pa na pa ong nang compare bas ni do ba nambar pa gitu ka nga pro ong kam saw re ka ngap chuma mensyasau mensyuate por banga shim na doktor kalong long thit saw la pau thit sa mentate kam chu menta kan ni la khuit te mo tamba phim ko ben powder tengam ko at least pilios ngoi ko voice na bangat haji om powder na kibro rukin sakale na haji ta tamba la kan poi pe ka kom ngon ong kom ni banyo supply banyo terekam kat kan ni jingwaran katu jing snidur mensyala ratap mo pe minta kan ni labah beriu te at least one check kamat kan namar pio supply ling baju pisia ki don bun kin trust te kan ni kadawai kan poi so pisia kum ni basyonga kiwigin song yang adon bun ki bang doktor ngam dei doktor di sisya tama ki ong yang doktor so em sisya adalah jem ha baro te mani kwa ai tip shakiwi hoy tambagan ding minta bar dala ya thu shi ka bro la ni chuli bit tingi kata te ka bro ko bedon ta ke chip sini sudah ten ong be ka bro ne ba ni chuli shim bit ba tip ba jem he kata kada wai ni hangala dai pa nga ha chinge chunga nga wan betang la dai ngam kwa ben pau ya no tamba long dala shay la shi singe dala jem te ha o me jila he ben pau kalong kum ni kan minta mana ben terus padi pipat batak kan ni dewai lakhoi namar mental ada khoi kan ni perbawan ladap tabiong lut minta sa stang kalong menumala ngaku ban phin basya pen syai halor jeng ka reaction te abar bata tu ka dawai ka long kum no kho player ne kam kho player sip ne sip long pilai sedang tak te kadon ka to ka cinta kum nei oh kada mi knyang ne berit mi re to nata kami re ka sulong hanai padong hanai nyang mong hanai sulong datang kini kingam firo kum ta bang kebo te oh ya tambah melelei pat bisa i mar kalong kum cisin rata dawai ka khamat ang sula peit te kum to baro kaju te kala trikam tu kadawai te ngakwa ban ong ke dawai di kemyo arne yo nga dang don udawai di long kum nu utu dawai kan long kum no bas tem hoy ubes panem mar babun ki ong ubes pa ki ong kakpo lalaj nambar utu don ni collagen uyarap lang na po mo te piru di bala ta dawai doktor de fish kman hoy ta pi hapur papon sim na pila i ne pi one direct di bala i si benai na ba i kan no ba ai ki nga dawai kato ba wan na nei te tang ka dawai nga la ban i ka sunscreen te ngam i re kadawai pi i kan no benai try la don try da ka banai rom pat don yang na don try da ka banai na ula lut te nga ong ni mi ha praktik do tang ba kasni do chunga kan saw gira data kapur bola wan pa nei ong ngas thu ila dai bak sni do nga tang don te ba ong nga ni ka sni do nang mi ka sni nang itenat te ka sni do na data te namar bo ngala kumbang ong udon yo collagen ni ki dawai chenga u piladi ro bana po pi na po ro la target te kan ni pat namar ba kan poi ka por bu bahan ka dur la khoi kan ni te na sai ki briu pat kinong ngange ji ba ta dawai ji tu kong haba pim den yang mong hi henre da ka tu ka jong pi pat pi proof te la jong pat mar pe pe sin enem kini kinong dong kan no isne ngam la ban le sinong baro mudur la his ngam la em le sinong baro le lu sinong baro ngan ai dawai hanne ngan le sinong baro ngam la re namar balai da de bla le na pat pisa satu da alis kitu kinong kendong ba pli kimwan sura sanga lawan si pisia arta mde pisa shu ai pele dawai nga pio yo nong te insa yo nong tenang nis kena bu no ka dawai mo so no ba skin nga badan matan le etla em kuit ani itai we balawan la tap de itla la kuit sisha hai un kuit tu yo itla ru kuit un la jong kilaka takadang amur kerni wa itla kuit ai long hi pale ai ta u itla ru kuit u kuit ngambat ong ngabal ada bi ida ka khamate irawan sim sendan men singi sa tadi sim sendan arbilor sendan isim namar ba ka kuit ta ka sabon kalong kum sabon
Kasabon tengah best hang atak mam pe kum tu memang Nga bas kasken. ha sabon. Kabes sabon kli pin pada yo dai. Kesan kli kan juga bebas haru. Sabon kli. Kakri tengah kuat be ben ha tu sinyo te bah pelat on. Oh. Kecimwa ngam Te pelat ha. us kani ke sabon cenga, kadi ke sabon ke ba ompet ya menamarkan mentaka sigi dengan one eye testimony iwi kong temakin import lapre in one Friday. Te in one eye Friday te in one eye Friday ka testimony us nyu kibri ke belahap kat no kono uthli kat no kono stop. Pe us nyu ji ti kong set. Te us nyu ji te. Ani mahap shu. Te kata ka bang aku boleh shibun alis kasur jung PC ada jung gitu kiwe kita mentaki dan kuan item ni kile sya komnik ang yem pada slur takan poi ka por gitu andal apen slur te gitu kin target nak kish kin nong kondong kompisia sya nong kondong nga ngam let chuken te alis pat long pisia long yo jung ku te gitu kiwe ru nga ngala balik jadi ngan yo nong kambun re nga ngam la ben bet lud te tangkat dei hi ngan ai menta pe ka dawai pisia mah ai ngui training bagi tu ki testimony ki ba la yo PE ba kumno itu I sa ini iwe pa di kena ai halor jung ni uda YD ke ba ED ba ki ong kumno ba ka gastric ke jung I ka jing su jung I ka periods but dei tang ma iwat mangaru namar bangi ki kenteman ba poi periods ngi su bet here habaladi pa ni da wai pat ka dan jirap won sin ni ju prefer ba banji de ki da wai doktor kum tu da su da poi periods here nga kwa ban ong mo namar ba kum ka ba kum ba ngai keren chakmat ba la dangi ladi dawai palat kan salong drugs kamet ke jengi te kumbalong kasni do jeng kini ba bun pha ki bri ki bawan ban shim dawai namar ba ka de ka jing ta dawai ka jeng ki hadu ba kala sauthiet mde chute de nyang mong ru bayong ula de ki ki nyang mong balong sa namar balai ba ka de ka steroid kala bam shidu kan layers ka ba kumno ka layers ka ba laido te ngai ka kala pen shimpor bahaya ki ban wan ra ya ka jing pen khia namar ba ka tu ka snedo namar ba ka met ka jing ine kalong kum ka khandau kamet jingi kalong kum ka khandau te la dala ash ai dawai kan do ka khandau ada ai dawai ne me to ka khandau ko to ka khandau compensate so shute te kum ta kamet jingi ru ka pan dawai be la dangi ngi la ju pen melin ban ai dawai thakli ai dawai sukpo la ne ai kinu ki dawai po kamet ne kham tam ka sini do ka jingi ka babun sin menta ba ki bri ki kwa palat ba by force bet within 7 days 2 days 15 days ki kwa bet ban li no kada nga ibun mentaro ki bon shim dawai nanga namar bakim tip habang ala ong bade dawai khambat haba doi khambat kadika it take a long process kala pan shim snemi ki bela juta dawai steroid kat kum jing ta jeng ki namar armut si perlo ki wan shim dawai te iwe idi bem ta dawai steroid di but iwe padi de bata but ita ibom ta menta ilakhoi mo here ita ibata pat hadu mentaro import khui tengah kwa ban ong kin halor jung kini ki bata ikan ka dawai ngobha ki ki balata ka dawai ikan ka dawai steroid pide bani Aisyah namar onda jam du par halor jung ka wei ba ka benta ka banga juong bo be ka dur ka baning kong kana bangan itu e pi ba onda la kam ikoi ka snedo jung pi ngangan sa namar ka tu ka dawai ka banga Aisyah kamar kam dei ka badei be da ka tu be kalawan pat sada ka wei te haba pimbu ka dur tapi ong kena ngapan kong kadur cenga kalau kum ni kum tai da papan bai kadur ki ong umdan te kalau ka nga bangan pet namar ngaju pet ni kong kadur ka baning kong dan pati bong kong long nem bangan ta no ika seram te da pan kadur paru umdan namar ngaju pet na kadur pa uni nyang mong udan ha kanu ka jaka kanang bangan itu ba ula jam du ne te ngaju ong bet bande ban bu e kadur par halor chu digi PE digi screenshot ke bangala share chakaman bade kadur kitu kim the link eru kitu kin report li plus ki ba mentang lanang at kala tame ka report plus kitu kim dei ki bom aidur here kini se ki ba aidur pat ki dei ki bom dan dia text ki ba shusen be kadur be kini ki ba ki share ka dur jengki ya mangang ong pat sakawai ba kat bangam pat ong re manga ban I yuda wise ngobha wadna me namar don na pedeng jong ki bangala de bu ika dua hang di bala khui henry namar bom ta ti kenapat namar bom 4 jam du la I no ngai uwan biang te kumbalong ki dawai doktor ru la da de cancer na de ka AIDS la de kanu ru na kanu la da 4 jam hi kumot ki doktor ki ju ong bet ta syabet takum tahiru nga juong bet kan bom 4 jam du de banta namar ngakan mau ka por ka ba purbangadang namar ba purbangadang sedang ban I mangaya ya kadawai kala simpori nga namar kumbang labatay sya kamat bakumnu ngami nyang mong din nagadaw jung boru plus tenang ta ka jingta kulumar ka junga nga ne chim dawai ngayo ya dawai beli chim dawai de popibi ngayo isikar ngayo itu milaker isikar nga chim ki dawai pan mangakwa bandong
gini ki dawai malam po plastik kitu ki dawai malam po plastik ki debi ki bala steroid mo ki debi ki bala steroid kitu ki dawai kanu ka dawai nga kwa ban sngewthuh pi kanu ka dawai ka ba within 2 days tang ars ngi lice ngi na sans ngi hapo shito kala pan i ba kala khoi ngangan ong de bala dan steroid baik like no kitu ki ba ngashim ki janga ki ba empata dawai steroid chakman kila pan i ba kelas dan ku yang ki bala ta dawai steroid chakman ngangan nak ban ngan ong kham tambi kitu ki bala poya ki thit ki ba layers ka balai ka bala mi di ki yang mong ba thit saw katuli ka simpor ba na mar hab repair so itu thit ba saw mar itu thit ba saw happen ko cha itu ki thit ba saw happen jam se katu andala jam katu kan sayong ka dur na mar ba utu yang mong ula mde shuri yang mong la bam se ka layers ka ba khadu ta ka daw la dam la ban sumar ka wan kai laban yo skin cancer takadaw ki break kulit ba kilong kumni ba kumtai te halor jong kani ka bangang kwa ban batai kalong ba kat bangam pat ong ban i subhanai i bat don ki bon shim da wai ru ki shim pateng kom tu te nga kwa ban ong ba kan simpor ye pisia namar ba wat manga ai da wai hangani nga ju chin chi ki da wai ki ba ju wan na di be dala di nga i ki jam kloi ba namar ba uda wai we hadin nga ju chin ka na ka we ka banai ngawan ra be khanang ban kham jam kloi kum halor jong uni ka manga ong ka dan ubali dan ubastem bat uni du bastem dan ubali bastem bat uba green tementa uba green ngadang sedang pentor khong uba green bat uni bali ulong kum urus water pat ubes pa uni bali ru mo uni bali ubes pa open khoj bat uirap shibun ba uni ubali halor jongka sni do te ngakwa ban ong ye pi balada pi kwa shi shai kada wai bhabi bawan na di bete bawan na di hoj dan ki ngakwa ban sha halor jongka ni dan ki wan shim dawai tang si balang bas jang ngakwa ban itu sakawai sini ko ngaju dan duai sha jing it tlado na pedeng jing pi ko ban wan shim ngan shim e tang san na ni ndrungut namar ba radep ka jing duai sha jing it dengan persang ban ai dawai te ngakwa ban ong pat halor jong kani ka sabon pini i kumni mo pe kani di ka sabon shampoo mo pe pin pe kalong kumni pin pe bahajan ta kalong tu kani pa kani ka sabon pa penmi senyu mo kani a little bit kalong rough kani pa kalong smooth ba na marba kani ngala tap you combat shampoo but umdan kanu ro ka jing at kanu ro ke shampoo dan jing at shampoo ki de bitang de khambat ka banga ngasna barkata ka khambat ka banga ngasna ka don lang ka quality ka banga la de ban karen sa khambat halor junguni da waidi udan khatar jai ne tang na shi jai ula don upai ka quality ki jugu tang hawe ula don upa santli khain khatar sin san ka poi shadu shanu te umjuru banga yo ni khumban junguni shampoo ai i ba uyarap ru na ka banta jung uthiet ngai u yarap chanam ta jung thien takani ka shampoo kalong very profitable mo bat ngana mar banga sna itu shampoo ngai i per banga la use sila jong tam shi tayo ngai ula lut no te ngai ka kalong du nong bai ki bri la da don ki bri ki bakwa it's okay ngangan ai tang ba kalong a little bit kalong kembanga kwa ben ong ben manu ki basna shampoo hoi ngi sna de ki bolong organic henry ngi happy ban ad chemical ban man ra ka smoothness jongka ya ban ad be ka chemical apo jongka henry ka ni ka sabon kam don re kata ka banga ngasna bat ka ni ka sabon ka profitable jongka kalong bawat ki bri ki ba pang thit ki ba jramet mar ka ni ka sabon ngasna na mar ba ki de be ni ki khambat ni ki klau kalong be na ka ya ka clear ula ban penan kam bat ya ka met ban sumro shimet bat andala sumi ka ni kalong dai tha ha ka met kalong kalalong kumbanga long kalong jam ha kasni do kamlong rafre kamlong mi thali erite kamen tanga i ba kalong best pa kani kasapon barkan ne ru kan ne bha mo kumba pilai i halor jung katuka dur shakmat ba pi i jung itu ikong ba kumno bos nyu jung i menta ilami kitu kidur bara artli ki de hadin bla pena kamega umpanyang namar ha kapur ba i wan shimi kompanyang nakhlem yo ban chandur hande hadin par ngayo ban chandur onda ilami tad hadin menta pat uni balami bahapan kadai ba nga palai biang hande ka basya kamat le kasni do ka jung i kalalong bikum ni dei tang ba i bala mi kum tu kumba i batai tu i wikong sa pusan sinem lamut bantung tamaka da kolong batlem shem la ai ka dur na ni kim wan chakmat ban ai ka testimony hare na do ara jar khat prang ala de shnai ki ni ke dawai ki janga tamaka da kolong ba ki bri kim wan chakmat ban ai ka testimony bat kolong ba ini kong i penan kami ke ni ko umpanyang ka de sin shi benai ajin ben i penan kam chakmat le kamut
kamot kala bha tang si sin si benai penengkam iklen penengkam mereka sabon I penengkam tai ko umpniang te don pagi ba penengkam ka sabon dan ke ngangan ong dari penengkam nong roka sabon ka bespa na marba kumbang ong hau shampoo udon ya laurel sulfate uba penmi thele mo henry kini ke organic shampoo ka banganga shna bari men janga ishna a little bit kalong kendiat ba at noro kini ke kembat te ka khalam shimla la shu ba kiti chemical kiti laurel sulfate ban la ban job bun maka henry hapo shampoo la ngi habe ban tep chemical haka na mar barman rai ka smoothness te halor jung tu Ñiuhlieh ka ba pilai ka ya ka video pilai ka video on sawan ka ba pan menta saya ya ka tu ba kumno ka before but after tengah after te ka pangakwa ban ong pi halor jung ka dika umpenyang Ñiuhlieh ru lada pikwa namar ba ngamla ban perla ya ka video namar kan sapoi ka por ba ka video fin sai bakat no Ñiuhlieh ningkong pat kat no Ñiuhlieh menta ba pin sai ba kidawai ki bangang sna ki long 100% organic bom khle ru em ki debet organic ki debet ki di ki khambat ki ban naklau be daga jing start ka ba oblei ai nga bangan sna te halor jong ki briu ki keli ka ba kat no banai u tu Ñiuhlieh ula ban ka jing yo jong ai khambat ka de nga yo ya u hau banai ba shipau ayo khambat banai ba shipau bat ka tu ka de ka ba shakman bat katu ba hadin ba to before par kalalong kumtu tenga ko ban ong idan la ka jong dan ki bade ke Ñiuhlieh ude na ka heredity dan ka de na shampoo de dan ki ba mi Ñiuhlieh de na ka daw jong ka dunai ka calcium dunai ka vitamins hapo ka med jong ki pat dan paru de na ka daw jong urong mo dan na ka daw jong urong ka ba mi Ñiuhlieh te ngakwa ken bangan ong ba lada pi penan kami kani ko umpniang ru kalong ba biablong balong patient kanang ba ban I ka result mo khamtam pingi ba wa ka parthe man ta umpala Ñiuhlieh renga aingo yo blai namar nga charging it saus ki ban yo khumbat yo ni khumbat Ñiuhlieh ako por bangan charging it but iwe parlok janga ba close pa ipensha tenga syabala le cheti ublei go ay ula pen I yang ayu khumbat henry ngam palong confirm henry andala le biang cheti mai I biang de uju khumbat andang lawan pai par ngayo yu benai ba sipoi khumbat bat andang ala sedang bantre bat kan ka dawai kala sedang ban kala pen I ka result jengka bala da don na preng chi pi kwa be ban ong bai shisha kong 100% bula ban jam 1 hangka de ka jaka kat ba ngam palong ready ben pala ya ke video han redang pala tay ketu ka syakmat katu utu Ñiuhlieh ningkong pat menta hadin kumtu kai ke banga ko ban ong ipis ba kiar na kirong mo kiar na kirong kiar na ka badi kiat kiar na kini ki secret ki kwai ki raja ki 2M ki block lu dikini ki sel ki chengi paro do exercise mo te ngan sawan ru halor jung komno ban mara ka fitness namar udon uslasha namar ba kadon katu kan ni benai ka banga ngas ngat ba te hadin banga di yo uslasha pat bangale kendiat ki exercise ke jenga ka banga ngale bat mentang awan haka fitness ning ba jung uslasha ngan sa introduce ada don no pedeng jung pi ngam pat pala uslasha la ada don pedeng pi ko ban I ya ka previous ke dur jenga pat ka ba menta pin I la de markmat ba pin wan shim da wai pin sai I baka kadon ka change bun ba pat halor jung sunscreen halor jung sunscreen uni sunscreen do banga ngasna banga ong ngam shimlaat kojic acid ngam shimlaat anistratic acid ngam shimlaat ru pat hani sunscreen u banga ngasna ula ban penplung bat ula ban penle ba mo mar ngadi ke bri ka basang khlau ba nam tau khambat ba hablai wan barosi singa songa kading ba habshet bajing shet hele ngai I ba uni sunscreen u yarap hadu kata bat u penplung ke snido mo padi arap kumbanga ngong banga tep khambat hoi ki khambat kim dei ki ju ngatep khambat sunscreen la ka jong baru khambat yang mong la ka jong yang yong la ka jong henry kala don kita ki khambat ke banga bu abani rap shibun baka expire date ke ju ka dei shisnem bat ka dor ju di en riu san po kumbanga le ban ong shakman baka formula ka banga ngasna a little bit nga shushim na kani kindian mashushim na kani kindiat kumno ban shna ban wanra e katuka bawanra ban long kumni kani ka khamlong a little bit kalau khamlong hade ko to ka chunga ka banga ngata kalong change kendiat hendrai uperli kumni mo ulong kumni tamba long hadu kan ni pat dan long hadu kan ni ulong shi senta ulalong absorb no but we are up shibun ba na makumbanga ong boni sunscreen banga shna war ki khana ke bakhat sunscreen la ban penan kam but there is no side effect at all dan side effect I ru namar banga khlam shimla shna any
chemical kade be kidiki khambat baga jing start ka ba bleu ai nga bangan sign te imat banai banyo ikong sara insa ai no hapo nongstone te imat dalada ke jing puli jengari imat ngangan sanang man concentrate ai kini kilor juga diga dawai tana ka benta jung ka sabon jung Ñiuhlieh jung ka umpniang telada phikwa wan phin wan dalade lada phim wan dalade kawan rajing ep tetang kan nehi ke jing ai dawai jung tang siningkong shiba arbajishaneng tang hakashi kentangan ai palak na tangan mai shiba jila no khar tawai shibaji chiteng ngan ai dawai namani bangcha sha tera dep na tu ngan ai dawai tang kombasan ringut sibalang bat ngai si sajai ngan ai bat nganget ba kasi si palai rungangan sala ban ai amdei pat hakani ga juga jaka ngan persang bangan lech kiwe ki jaka tatangkat ni ngai tak sibalang sejai hajrong juga dailun restaurant shibaji shaneng bat ngapa ban batai halor juga dawai uni di sanspa namar ka ukhumbat ha porbaon ra hakakti jonga udai shispa san pho kilo bat bah ukhumbat ubanganga thiet di shispa san pho kilo andalar khyang umi tang khat pra kilo riu lan riu pra la pra khan riu umi tang khat riu kilo ukhumbat mudur kamut longga ka tangken det heringa ngamde de bang ba bumde barem heringa la shu kumnu tang ba unia jam namar ba bun ba kuma pila yo i ki testimony syapang jong lor jung ni dawai di bawat ki kena kilawan penankam pembang ang halor jong utu dawai ngapa ban dia cisenia uni padu di uni udi dawai jong uni padu dawai jong shini uni di dawai jong shini bat high blood pressure tenam ta jong umau dan laka jong tengam la ban tep lang haju te sibun pha ki dawai ki banga nga kwa ban introduce bat kumbanga ong yu lip balm lipstick ka banga dang persang banta ka ba utaw lip balm ka ba phila ru wat banta shani long a little bit long kalang banta banong kam long internet kendian kamlong kanong blush kendiat te kador jung kadawai uni di sanspa kadawai ta kadai shi inruspa kasabon shi spa bat sunscreen de inruspa sanpo lada pimur ban shimno daga juga por de hajar sanpo kumba mensyang ong bakador jung tang kadawai kadai shi hajar rebetang apenhiar bat umde bayo tang tu dawai layo uni lakhinlang layo kan diga sabon nakhinlang bat ke sabon kulung sabon ramba ke dan lakajong aken lang be aju te kembaki in riu tam ki dawai pila bandio te ka poiken bat sunscreen ka poikata baka expire date jung ka shi sinem tatang kan ni halor jung kiniga jing batai junga halor jung Ñiuhlieh bat wa penmi bat 100% ngai guarantee ki ba penan kam ken bi be snyo bat lada pinwan ngan batai bat khamtam gitu ki bala apply gel nakai kada bu shenrang uju has nyu kadena kada bala apply gel palat takarawan sabatai pi ka gel ka bakumno phin apply ka bakumno phin ai namar bobun sin ki shenrang ki habis nyu dena kada ujung ka gel namar ngala klet ben batai shakmat kade ka jing habis nyu kadena uje na ka gel baru hormones par halor jung ka kentai ka khamsuk ban penmi padan paru bomla ban penmi namar kade na kada ujung ka jing stom jung ka met henela piwan shakmat ngani ban batai bhai pi halor bakumno ban sumar haka por periods bakumno ka kita ki khambat ayu bala ban pen khoi ye ki khyang baro ka badon hamet ngan sa pen mi pat hakawe ka video ba philai wa di ta ki khambat ki bayo nakhlaw ke bangan shubatai philai ban khet yu taw khamban bandala ba mi u ki khyang baro ke badon hamet ki pung khoi bat ki diki kita ki ba pung khoi ka senang ngan sa batai halor jo kata hadin pat te tangkan ni halor jo ki scope ha ban share nambar lada share nganam kot cha ka kata ka target ke jonga bat ngala ban pen ki ubyang ka dawai namar menta ngadi kini ka dawai dei hakarit ka bangayo profit haduk kata namar bang aku ababaro ni majority te kajing share kajing pi kalau kum ka ba pia ya trelang bat nga khana makan ka dawai kan poin kata ka poin dia ka bang abu kana babaro ru kan yo bang kerpat ba kham tambi kitu ki bala ai ka dur fin sayo be ka offer price jung pi man ka December ba pio ka offer price jung pisia ba pi ai ka dur mara ka dur jung pisia ru bang khlam shimla pen i don ki ba allowed bangan pen i be ka dur don ki ba ka no reward ki turu an sayo offer price tamar pila long ready ban ai ka dur jung pi pakan sapoi ka por hi ka bangan la ban rich page ka point ki jung wan ra ai ka shaka company ba da ka jing trelem ka jung pi
kaba anuan ra ba shisha wat wangi dei makada kijai berik baong ki basadin ki belong hendai ngangat ong habangi syakri ublay ong nakabarit on pelong kaba kraw ngangai ba kajai berik ko cingin nang ni syakmat ke wei din ke wei ki ba kraw ublay un samang ele na kadi kajai benriu pat bon yo elang jong ka burom nam ta ka burom jong blay amen supa ban share ke video kuble shibut